Tasa sisi ni kuat ban pres kembahaya ti share kan ka jika keren jongi ya kan ka sahabat school isu men bapilak ban join lang bat ngi han ka por ban keren ya kan ka lanang ka ba ndreu ka keren chapang kijing ai ba kan jaman sim hoi kan ka long ka ba don kam yang ni ban sngo tho kanang ba ngin yo kijing shai halor kan ka mat bat ngi komen ba i ngi don kat ba i pastor lambha shila lonet but daga jingdon jang i ngi kerman bangin yo shibon ki jing penshai halor kan ka sahabat school jangi but ngai duai ro ba blai on kurkhu ya pikat ba pi yit bnia bat budin ya kini ki hikai jong kan ka tayo ta shwa bin ya chakmat kwa ban kerpat dia pastor ban ngalam ngi ha ka jing duai tong ini duai ublai bo kpa jing yo ba beneng ngi ai ka buram ka jingo shami ko try ha kan ka por hai ko mingin sedang ya ka ban ya slok ya ka ban ya keren ka ketien ka jong me ya rap yang ido mun sem ko jong me try ya ka mingin sngo tho ya ki jing ai ki ba kan jaman sem ki ba mela ai ha ka balang ka jong me ya ki ni baro ngi duai ka tengu jisu amen Resibon pastor ya ka jing duai ha kan ka tayo ngin ya keren ya ki jing ai ba kan jaman sem kalau kemudian kam bangin sngo tho ya kini ki jing hikai shapang ki jing ai bakin jaman sem kenang bangi kum ki khat balang ni la ban ya trelang ha ban pinbha but penjanai ya ka jing ya lenti jong ka balang but ka khat kan mau la sot na ka shiti ban kong jong pol che no karen kala nang ka ba khat sao ka khat ka ba nung kong to ini pule to ya be pi sha ka ne ka jing e la kum ta ro to da kwa her ro ya kita ki jing ai ba kinja mensem handrai kamtam ba pin yo ya tho la pa kin kan ne ka jing pule dan dat jangi but ngin ya kren halor kan ka mat chapang ki jing ai ba kinja mensem but kum jo ro ka jing e ka ban long kan nong rem ha ka ban pin ya kin ki jing ai ba kin ya trelang na kamta ka buram jong oblay bat kamtam ban pen bhai ka balang ngakwa ban phai che pastor ban kli ya ka ki jing kli ban ya tho yang i chapang ka rukom trei jong ka met jangi pastor kumno ka met bat ki benta ba pher jong ka ki trei lem ha ka ban pen ya ka jing em jong obreo ublai ha ka jing start ka jong u ha ba u thau yo breo ha ka sni ka ban breo ublai la thau yo breo ka khle ki skor ki khmat ki kejan na do shinrong khle ha do tersim kejat ublai ula thau u ban panwan do ri u ha ka jing start ka jong u but om tang bo ublai ula thau gi de khot met ka wei ba ka wei gi de khot met ublai anol ada ban thau udah persat men sin ro ya ubreu ni pule ke genesis ka lanong ka ba ar ka de khot ka binyo ka ktien ublai ka ong bat utrai bo ublai ula thau yo ubreu na ka deu met ka khandeu bat ula persat ya ka jing persat men sem ha ki thliu ko jong u bat utau breu ula long ka men sem ka ba em tengi i ublai ha ka jing start ka jong u ubu om tang bo thau ya ka met ublai ula persat men sem ro bakanan ka met jong breu kan em bat kan trei kam kan trei kam ka bamut kit khat ki benta jong ka met jongi ki ha pan chania ka kti ka ha pan chania ya ka klik ha pan chania ya ka kti ha pan chania ya ka kejan kamar ki don kam ban chania kliang kenang ban pen ya ka jing em jong u breu aku ban keli sa ka jing keli babot pastor kumno upol uringdor ya ka jing chania kliang jong ki khat met ban batai ya ka jing don kam jongi ban chania kliang ha ka balang hoi ha ka jing ya dei ka balang ni la ban ong ngi pule ladangi pule ha ka ktien ka jong blai ha ka city ka ban kong shaki korin ka lanong ka bakat ar langin pule na do ka khot ka bakat ar ter ka ya tho yangi ba ki don shibon ki de khot ka kren chane shpang ka met bat shibon ki de khot ka ba pen ya srem ro mangi ngilong ka met ukres bat ki de khot jong ka halamar marway je ngim la ban ong ba ngi don ke skor don ki khmat don ki kijat ngim la ban ong ba ka kti gam la ban ong ba ngam don kam ka khmat ba ka kijat kam la ban ong ba ngam don kam ya ka kti ki ne ba ro ki trei kam ya ka ban pen bha ka khmat ka kam jong ka khmat ka long ban yi ka kam jong ka khmat kam la ban khta an rei ke ba la ban khta ga rei tang ka kti but ki khmat kim la ban ong ba ngam don kam ki kijat namar ka khmat kam la ban ya ke ba la ban ya ka de ka kijat te ngi la langi pe ublai ula thau ye wei pi wei khot met ha ka met chongi
kata kalong naga benta ka jing bahalang ka jing trei kamlang ban naga penyai ban penyaj ya ka met ke jong breu ya ka jing em jong breu bahkan long renti bahkan long baha right ke jing im ke jong ni bleu penyaj ya ka ta pastor ulai sibun pastor kumjo ro ngila ban sngoto ba kumba ka met ka shania ya ki dekat met ki baper ki benta jong ka met baper kumta ka balang ro ka don kam ya ka jing shania hapo ka balang para dekat balang kemambut uai dekat balang umla ban ong ngam don kam ya pi lani ka sap ka ba pi don pi pim don kam ya nga kumjo ngi don kam ya ka jing shania lang andrai pastor nga kwa ban keli ya ka jing keli ka babon ngin ya na shene ka singi ka ban kong ban batai ya ki jing ai ke jing aper jong ke jing ai handrai hasyu abing ni kren sipang kini ke jing ai baper nga kwa ban keli nangno kini ke jing ai ki wan mano ba ai ki to kila ban ong habangi puli ha ka shiti ka baning kong sa ginong koren ka long ka bakan ar right ka kren shapang gijing ai gi jong mun siem right ho ka jing puli jong im ta ka sngi ka dei shapang gijing ai bakan jaman siem right ki jing ai bakan jaman siem ki don shibun jat ki jing ai bakan jaman siem ki bau blai ula ai ka balang right ndrai ngi ni pet ya ka we ka banta right ki jing ai ki jong mun siem ma khoi ngi kula ban ong ba ka thmei ka ba ki ni ki jing ai bakan jaman siem ki wan no mun siem ma khoi hang ni la tho upol kat kum ki jing tho jong pol ka ni kalong bakhat ar u la bo ye ki khandai chli ki jing ai ki jong mun siem ma khoi te ngi tep ba kini ki jing ai ba ro ki wan na mun siem ma khoi ni kwa ban pule ka we ka khat mun kong koren ka long bakhat ar ka khat ka bakhat we phila ban ya bot lang ala pidon yi bible ha ki ti jong phi kong kum ne handrai ya ki ai ba ro uta ujo hi mun siem open tray kamot de ba pen tray da u mun siem hapo da ka basam ha away halaka jong kat kum ba usngau bahi kan ni ka krisyan ya ka jing ong jong pi pastor kan ka dekat ka pen i ba kini barok ki wan na mun siem la aya ki da mun siem kat kum ka jing ngau bah jong u ka jing i bit jong u yang ngi ban yo ya kini ki jing ai ba per ta pastor nga kwa ban kli menta ngi kwa no ban ya sha ka benta ka ba kam jeliu ban pule benia ki ai kini ki jing ai ki ba kum no de kini ki jing ai nang bin yo tip ya ki to ngini apa ya kan ni ka benta hoi ki don sibun ki jing tho ka tien jong blais pang ki jing ai bakin jam siem rei men tangin pelik jing mut khandiat hai ni benta habangi pule ha ka city ka baning kong se ki koren kal nong ka bakat ar ki don khandai teli ki jing ai ki jong mun siem ma khoi ila ban ong ba la penia srem ya mun siem ma khoi ha ka dor jong ka symbol ngi ken mau ha ka jing pan baptis ya Jesus Christ ha ka wa Jordan do Yohanes ha ka por pan baptis hang tu mun siem ma khoi ublay ukpa ukuren na beneng bau Jisu uwan pansya pan baptis ha ka por pan baptis ya Jisu kat bau ublay ukpa ukuren na beneng ong neu long khon jonga hau bangas ngau ba e tu ngau yo unde te ha ka juga por umun se ma khoi uwan ban her hau Jisu ha ka dormet ha ka dor jong ka paru te ka paru ngila banong ka symbol jong umun se ma khoi kay ka pangila ban i ha ka paru ha kini ki tapan ha kini ki tap niang jong ka paru ka don arteli ki tap niang te ham ha ka we tap niang jong ka don khandai teli ki snare ki jong ka te ha bangi puli ha ka tien jong blai hang neng i ba ki don khandai teli ki jing ai ki jong mun se ma khoi ha ki korin ban ngi puliro ha ke sti sigi nong kalatia ka nong ga basan ga khot ga arpu ar ki don khandai teli ki so ki jong mun se ma khoi ban long balance ne so tanat ba ka kan ni ga khandai teli ki so jong mun se bat khandai teli ki jing ai jong mun se te nga long man puli ki ni sama puli pastor to ngan puli ki ni ki khot mo ka khot nong kong korin khat ar ka nong ga khot ba ngan puli be na do ba ka nom slamming ni ngin du khot ga phara ngin pulin du khot nyau ko hanrei la sam ya ka jing pen pau umun sem ha wei pa wei ya ka ban pen men toy namar ha wei la sam da umun sem ya ka ktien ka jing pen start bat ha wei pat ya ka ktien ka jing pen tep kat bakum ujo umun sem ha wei pat ka jing ngej
da uta ujo umen siem bat hawai pat ki bor ban pengkia da uta ujo umen siem bat hawai pat ka batrei ki kamba bat hawai pat ka jingya tho lepa bat hawai pat ka jing penia per ya ki men siem bat hawai pat ki thlej babon jat te hawai pat ka babatai ya ki thlej hanre kini ki aka baro uta ujo hi umen siem upen trei hapo da ka basam hawai pa wai halaka jong kat kumba usno bahi tangi i shibun kini ki jing ai bakan jaman sem hakapor jong upol kini kilong beron kam bat hagini ki sngi jongi ki la bandon chisho de ki wai pat kat kum ka jing ibit jong umen sem khoi han reng adon ka sakawai ka jing kali ka ai ka jing thmu jong umen sem khoi la ne ka jong ublai haba u ai ya kini ki jing ai ba pher ba lai bo ai ya ki ini ki jing ai ka ba pher haka balang to habangi keren shapang ki jing ai ba pher ki jong umen sem khoi ki jing ai ki bakan jaman sem ro ki bo blai lo ai ka balang ka jing thmu ka bakong san hang ne ka long ba ka met ukres ka balang kan ya long sitali pan penia teli ya ka kum bangi i kan uksa ka jing ya long sitali ka jong blai bo pa ukon jong u Jesus Christ bat umen sem khoi ki don like ki percent ha ka jing long blai ban ki atrai lang ha ka jing ya long sitali ha ka jing ya long ka wei te ka tahi ka de ka bo blai ukwa ya ki khon ki jong u ya ki de khot apo jong ka balang ro bangi long ki de khot bangin don ya ka jing ya trai lang ka jing ya long ka wei hangin ya don ka wei ka jing mot ka ta ka de ha ka jing ich namar khalem ka jing ich nimla ban ya shakmat ni i kanong rim ka bo blai bu kanong ublai long ka jing ich ha ka city ka jong yones ko ublai long ka jing ich te ka ai ka bakong san hi ha ka jing hapo ka balang ka bo blai kwa ka long ka jing ich ban penteli ka balang nak dau uai nak ta dau uai gini ki jing ai ba pher kenapa kan don ka jing shania ka jing don kam iwei hapo jong ka balang pengin ya no sya ka sngi ka baar but ka tu ka jing kali kan ka jing kali pang ki jing ai ki ba pher kan kam yar shu ha ni ka sngi ka baar but ngakwa ban yang ban pule nengkong koren kala nang khat ar ka khat ba ar popra nengkong koren khat ar ka khat ka ba ar popra skam ha pastor pila pule ni ya khat ar nong ka khat ka ba ar popra mo ti don ki ba ublai ula thung ha ka balang ka baning kong ki apostol ka ba ar ki nong yetu lepa ka balai ki nong hikai onda kumta ka bale ki kamba hadin kata ka jing ai bor ban pengkia ki nong yarab ki ba sinshar bat ki ba bon jat ki thle ta hang ni i biang sa chi sen ya ki jing ai sa ki wai pat ki jing ai ka ba compare hang ne ki jing ai ba kan jaman sem ngadon ka jing kali balai ba ublai ai ha wai ubru ya baro ki jing ai sa ka wai ki jing kali lane balai ba ublai ai ha baro ki khat balang ya ka ju ki jing ai berkhat no menta la baro ka balang ki la ban yalap tharai ka khambane am besar la baro ki khat balang kin yo ya ka ne ka jing ai ban ya ilane ya ka ne ka talent ka sab ban yalap hatu kata ka bahane em lane balai bo blai ule kum ne un ai ha wei da ka wei alane ha wei da ka wei ka jing ai to habangi pe igini ki jing ai ki jong mun se ma khoi ban ngi pe ri ki jing ai ki ba kan jam sem ngila ban ong ya ki santali ki jing shakri ngila ban ong ki daga te nong wei ki fivefold ministry ki ba blai ai ka balang ya ki ba ngila ban siam ro ha ka shiti ki jong apostol Paul sa ki nong Ephesus hang ne ka tho shapang ki santali ki jing shakri ka baning kong ki dai ki apostol ka bar nong ye tho lapa balai ki nong ye tho khana nang ta ka basau nong sharai basanu deu nong hikai ka jing thu hang ne ublai ai ki jing ai ba pher ka met kam dei ka ju ka jing trai kam hapo ka balang la don tangu nong yalap baro ki long nong yalap manu ban don ki nong sngap tedi namar kata ublai ubo yakini ki jing ai ba pher na ka banta ban pen bahai ya ka balang nai nuk sai phi ha ka balang ki don ki apostol ka kam jong apostol ulai shakanu no jaka uta ubala pha ka jing mut apostol ko mut uta ubala pha blai ula pha yo apostol Paul ya ki apostol ki lek
kialap ang tu kidon ki bala pediang ki bala kelak apa muat ki bala pediang ya ka hubor ka jong blai bat la seng ka balang nang ta bala hikai hang tu thongi kita men basan kirang ba balang tu apostol lek no shawe kata gede ka kam jong apostol Andre nalor apostol dang don sa uai dang don sa unong ya tu lepa unong ya tu lepa udai uta pat ubreu ubay i jengai bat udai udon ka jing ai ka bakar pang ha ka jing pan pau ka jong blai kinong ya tu lepa bon sin don baki keren persya ki pop jong gibreu ke bapan sngosi ya ki breu wal ki dai ki siem ke Andre ngi don kami kini ban korek ya ki bale pop ban sneng persya namar bale ublai upun pau kini kinong ya tu lepa kamamot kini ki jing ai ki ba per ka jing thmu jong ublai ka de ban wanra ka jing shania ha ka balang nga de ban shania ya phi namar lada piru pidon kasap penyalap ngarung adon kasap penyalap tengini ong iwe ong amdon kam ya pi namar ngadon ya ka e ka pidon kata ka de ka jing thmu jong mun se ma khoi da ka ba ai ya kini jing ai ba per ka jing thmu jong u ka de ban wanra to pidon ya ka e ka ba ngam don ngadon kam ya kata ka e ka ba pidon ban yarap ya ngam da kata kada upol tho ikini kinten ha ka shiti ban kong jong u khat ar kala nong khat ka ba ar kuai de kata ka khmat kamla ban ong ha ka kti ngam don kam ya pha lamne pat kata ka khle kamla ban ong haki kijat ngam don kam ya pha ta hakajuk kurukom uwai ubadan ya kawai katalan umla ban ong ya wai pat ngam don kam ya me namar udon uta upara lane uta uparalok ubadan ya kawai pat ka jing ai ya lese ngan sa don kam ya kata ka jing ai jeng u ngan sa don kam ya kata ka ka ba uble ula ai ha u tengi don kam ban shania iway ya iway kajing temu jong men sem gare gane ban wanra ya ka jing shania hapdeng ki khat balang bo blay wa ya gane jing ai ba per pastor kandiat nga kwa ban rap halor kan di right pas ngotenat nga kan mau ya way ne shakri jong try pastor wong ba don way do khat balang ba wan su ong ba wong pastor habang ape yela de nga i bangam don jing mo e ka jing long do khat jong ka balang ngam don jing mo e ban ruai ru ngam nang ban tem ru ngam nang nang ta ban le ka nu ka kam ngam nang ngam don ka jing start ko mo don ki way wong ngas ngau rem haladi ngade ba minot ban wan jing seng hanrei ba kum kata ka por new pastor la khat pastor khat yum new do khat balang ong ales ngau ba wangan pen ia pina ka Bible musai ya kani ka dekat city baning kong syaki korin kal nong ka bakat ar ka dekat ka pra wong tongin ya puli lang pada kani ka jing ya puli ka dekat ka ar pu pra wong kum ne wong tongi ya puli wong te don ki bau blai la thong ka balang ka baning kong ki apostol kinong ya tho lepa ka balai kinong hikai onda kumta kita ki bale bat ki kamba nang ta hadin kata ka jing ai bor ban pengkhia nang ta kinong yarap andala poi hai ni benta kinong yarap kendir ni breu ni pastor uong pipim de unong yarap ya ka balang habalong jinga sengi i de ma piu bara ding de ma piu uba le ya kamra shet ban tiu hatu pim de unong yarap te ngimla banong bangim don sap bangim don ni gijing ai ni don na gijing ai jong gijing yarap ru ka we ni gijing syakri ha ka balang han rebon sin ni klet ikine henrei ngi de ban ai buram yakine namar hakamet kajing trai kambaro ublai upenyai nimla ban ong ba ini sendiri akti bangam imda idon kam henrei ledon ka ba don kam ini sendiri akti hai ta ko ble shibon pastor ya kajing ai kanuksa wa pi ai ban apun sngo tho yangi ya kajing don kam jong wei pa wei u khat balang hapo jing ka balang yo le se ba don apeng jong pi ba pe ya ne ka video pi ro pi kali ya la de ya kajing kali ka ka benta jong hapo ka balang hanrei nga kwa pi ban yo sngo ba ban tip ba u blai u don kajing thmu nam ta jong pi ba ula ban le ling ba jong pi hapo ka balang ban kur khu ya ka balang pastor ngini ya no shakmat menta ngini ya no shakasingi ka balai ngi i ban ba hagane ka singi ka ba ar ngile kren ba u mersimu ai ka jing ai ka ba per hanrei na lor kini ki jing ai ba kin jaman sim saka de ka ba ngi dang don kam bakan long ka nong rim na pdeng kini ki jing ai ba u mersimu ai ngi dang don kam saka waipat ka nong rim bat ka kata ka nong rim hoi ka ba don kam habangi puli habakut jong ka lonong ka bakat ar right kam kut tang ta hanrei ngi puli pat ha ka lonong ka bakat lai hang ni ko ong ka dekat ka baning kong
tiang apan i happy ya kalenti ka bakhamba pan ban hang ni ka keren ko ong ladang keren di kitlet ki breu bat ki angel ong habang amdon ka jing ie ngalong tangkum ka wiang renong basawa nikum ka syakuriau ka basyuriu syau bat ladang amdon ngila bandon ngitip lut igi jing ya thu lepa ngit syampang lut iki ne ngi don ka jing tiap ban ngi don ka jing ngai wat ban penken ria ya ki lomba ong ka bible hang ni bat om dei tang kata wat ngi ai tiro ngi isam ya ki aka na kabanta ki badok bat ngi ai tiro wat ka met jong ngi bantang ban long martyrs na kabanta ka jing ngai jong ngi han rei habang ngim don ka jing ie long le no kabamut ka jing ie ka long ka nong rem ban pentrei ya kini ki jing ai jong mun sim kini ki jing ai ba pher kabamut klem ka jing ie wat la ngi yo ya kini ki jing ai ba kenjaman sim ngem la ban pentrei bahaya ki kata kadai tharai kamat ka ba upol persyang ban wanra mar ngi pej bahaya ka kam tho jong upol ya ka ni ka city jong ushi nong karen khat ar Ukraine Japan kala nong ka khat ar Ukraine Japan ka ki jing ai ba kenjaman sim khat sauro Ukraine Japan ki jing ai ba kenjaman sim han hap pedeng kala nong ka khat lai Ukraine Japan ka jing e balai wanra ya ka jing e hap pedeng namar upol usngo tho ba klem ka jing e ngi don ya kini ki jing ai ba pher ro ngem la ban penyai ban pentrei ya kini aku ban keli pastor balai ba ka jing e kalong ka ba don kam hadu kata-kata ublei jong ka jing ie bat haba ublei ule ya ka aka ule da ka jing ie ni la bon ong ba ka jing IT ka jong Jesus Christ ya ka jing em jong u ka dei da mar ka jing ie bat ha ka balang ka jong blei ru ka ka ba ublei hi ukwa kalong kadai ka jing ie kadai ka pedeng jong ka jing hikai jong ka bible ka tin jong blai bat ka jing ie hi kadai ka pedeng ha ka jing em kristan jong gi ladang im don ka jing ie ngila ban le ya sibon ki jing le ki ba khrau han re ka bible ka ong ha ka sithi sya ki hebrew ka ong ba ki dei tang ki jing le ki ba yam ladang im le da ka jing ie na kata upol u ong yang ni kintin ha ka sithi badang kong jong u sya ki nong karen kalau nang bakhat lai ka bakhat lai te kumta do yaisa ka jing ai ka jing kermen bat ka jing e kini lai handrai ka ba kham kong san na kine kalong ka jing e upolu tho ba ka ba kham kong san ka de ka jing e na kata uni unong tho sabaskul u wanra ya ka jing mut ba ka jing e ka de ka lat ka ba kham ba ngi don kam ya ka jing ai ba kenjaman sim handrai klem ka jing e ngem la ban pentrei yaki ngiran kam yaka jing e tang la ngi don yaka jing e ngi la ban pentrei bahaya kini ki jing ai ba kenjaman sim pastor mentangin ya no syaka sengi ka basau bat ha ka sengi ka basau ngin kren syapang ka wai ka benta ka balong ka badon kamba ana pedeng ki jing ai ba kenjaman sim ngi i ba kinong korin ki don ka jing sngo tho bakla syapang ka jing ai ki thli hatu pila ni em pastor ban pensyai ngi balai hatu kadon ni em ka jing skotho bakla syapang ka jing ai ki telit ha ka balang korin ho e bangi pej e ka balang korin hi ka dei ka balang ka badon sibun ki jing kalmar nyimla ban len ne kata ka sithi ka ba jong pol hai sikinong korin ka pan i sibun ki jing kulmar ki ba upol ha ban tho mdei tang ki sithi ka baningkong ha ban tho ki sithi ka ba aru te dei na mar kata habangi pulih hang ni imat akorin kadon ka jing skang thu jong ki baro abawan jing seng ki haban ya kren thle te dei namar kata hakani ka lanong ka baningkong ka sithi ka baningkong sa ginong korin ka long bakhat saw ka ba arpulai kong ni naba kumta lada ka balang baro ka wei kawan ya seng lang ha ka ju ka jaka bat baro kida keren da ki thle bom tip bat kita wan hapo ru ki bom nang ni ki bom ngai kinom ong ya pilalam wirno takabot ka jing e ha kan korin kadai baki miau ya ka jing ai ki thle kham kor ban ki wei pat ha ka por imat ki don ya ka jing sngo tho ba kita ki bala yo mun sim kin kren thle bat kita ke bom kren thle ka mut kim pat yo u mun sim kata ka jing sngo tho bakla jong ki de pastor hoi ka ngimla ban ong ba tangmar mor breu la kren thlej bo de breu bala dap do mun siam namar
kata kibriu kila ban counterfeit ya kata Henry ka ba shisha ngini i yo briu u Jesus Christ udai ubala dap do men siem Jisu ujaj em kila ban ong bo Jisu ula sedang ye gejing syakri nadu bo dang khna u Jisu life nem shiteng kila ban ong life nem u Jisu ngimios ngo bo Jisu le ki kamba mios ngo bo Jisu le ye ki we ki jing syakri Henry tang ha ki life nem shiteng Ngelaban i bagi sok jong mense makut ya gajing em ke jong Jisu. U Jisu u pen pau ya ki sok ki jong mense makut ya gajing em ke jong u. Lai pu lai snem chiteng. Gajing syakri jong u kadai tang lai snem chiteng. Tingela ban ong ba ki sok ki jong mense em ki long ki badan kam hadu kata-kata. Ha gajing em ke jong ngi kum ki bangai ki Kristan ro. Ki nong korin kila bandon sibon ki jing ai ki bakias ngau sarong i wei. Bat ki kwa ban ya le ban ya perthuk ya kita handrai ngi hang ni apa khtian ublai ka kren ro mdai tangi ki jing ai ki thle handrai ka don sa ka we ka jing ai ka bo ublai la ban ong be ka jing ai jong ka jing ya thok lepa ko mengi i ka khubor jong ki nong ya thok lepa na do ka testament ka barim hadu ka testament ka bathmai ka long ban khot pat i ki briu ka jing kala ka bamot bakin kala ka bamot bakin em ka jing khoi ban ko ngo ya ublai but kam kut tang ta ka jing syakri jong ginong itu lepa hi ka bau bleu lapen don kam galong ban maham ye ki breu nam ta ki jing jia ki ban sawan ha ki singi ki ba khadu ki por te nalor kata ka jing trei kam ga jong unong itu lepa na ka wei pat ka phang ni i hang ni kam dei tang ka kam ban ye thu lepa ye ka ban sawan ban maham ki breu hanrei nong itu lepa hang ni ning kong ki korin khat saw lo nong ka khot ka balai ka ong hanrei uta ubaya thu lepa Ukuren haki breu ya kaban tei, bat ya kaban pentengan, bat ya kaban hikairu. Ublei ubu ya unong ya tu lupa kabalang. Na kaban taban tei ya kamet, kajang ukres kabalang kabalang. Ban song ya kada kajing iya kajang play. Tangis ni sedang masang tu ba ha kajing jang kinong karen kada ba kinyau ya kajing ai kitlet kajing kren tlet. Kamkor bani wei pat kajing ai handrai upol uwan pensya ya ki khat kabalai. Nang kong karen khat sound line hang tu upol uang ba ka jing ai ka jing ye thu lapa ka long kham biang la ni kham palat kham don kam ban ya ka jing kren ya ki thle ka mamut ka jing kren thle kat kum ka jing sang thu jong kinong karen kila sang thu baklai ka ba ki new ya ka ba kham halor kum ka dak ba ki breu kala yo men se ma khoi handrai om kum ta kata ka jing sang thu bakla te hagini ki singiru la don ki breu ka ba wan chapi ka ba ong ban pen i ba pila yo men se ma khoi pi ha ban kran thle kata ka dai ka ba bakla pastor nga kwa ban kli sa ka ba jing kelim menta ka don ka jing sang thu bakla syapang ka ka jing kran thle ha ba ong kran thle ka ba mut ban kran ye ki kinten ki ba ngim sngo thu ka ba kran tang bat ublai hato ka kran thle kat kum ka jing tho jing bible ka dai kum ta ni ban kran ye ki ai ka bam sngo thu ka jing kran thle he ha ba ngi pech ni e san phos ngi hadien bau na den ka jing yap ka jing sya sanar phna jong Jisu bat hadien bau Jisu la kiu shabeneng ni ka balang Kristan ka bening kong ki yo ya ka Pentecost ni la bani i ka ta ka long ba san phos ngi hadien umen sim ma khoj uwan ban inaugurate ya ka balang ha ka tu ka por bat ki breu la pendap habangi puli ki kam ki apostol ka lonong ka baar hang ni ka ba ong andala poi ka sngi Pentecost te lawan kendit ka jing sawa kum kala air ka ba be ka thep ala pendap yakin deh bala spa wa ki thle ki ba pai penat kum ka ding bat kala syong halor wei pu wei ha ka khot ka basau ka ba ong kum ni bat la pendap yaki baro dau men sim khoj bat kila sedang ban ya keren ha ki wei pat ki thle kat kum ba men sim ai bor yaki ban keren ti ka ai ka ba men sim khoj ai bor yaki ban keren men sim ai bor yaki ban keren yaki wei pat ki jai kitien ha ba ong hang ni ha ba ong ki thle ka mot ki wei pat ki jai kitien kam de ki kitien ke bangim la ban sung thu langi pe yang ni ka list jong ki ni ki jai ban riu ba pher ki don ya ki jai kitien ba pher ngan shu nyeu hang ni langi pe ka khot ka ban nyeu hang ni kinong Galilea nangta kinong Parthia kinong Med kinong Elam nangta kinong Mesopotamia kinong Judea ki
Kapadokia nang ta ki Pantos ki Asia nang ta ki Phrygia ki Pamphylia ki nong Egypt ki Libya nang ta kumta ka list ka bajrong ni ki Greece nang ta ki babon hang ni kamut baro ki sneu thu lang ha ka tu ka por namar ka don ka jing trai ka phala ka jong mun se ma khoi wa panyai kabamod ka jing kren thle kamde ka ba kren ye ki ai bam sngo tho kare ka jing kren ya ka waipat ka jai ktien kabamod nga ko mukasi nga let sha ka waipat ka shnong nga let sha asam but habau mun se wan hier hanga kensan ngan kren da ka ktien asamis but kinong asamis kin sngo tho yanga kata ka dai ka jing sngo tho lane ka jing ka kren thle kat kum ka jing sngo tho jong ka bible na kata kada upol tho ini kin tien ka shiti ban kong jong ushi nong kren nong ba khat saw khat ka ba ar pho nyau ba ar ko pra ong kum ne lada uno ro ukren da ka thle bam tip to ai ba kan long tang da ar ngut ne lada don ro langut bat kataro mar kliang ka mut ki don kam ban sngo tho iwai ar ngut la ne langut bat kar pho pra ong kum ne hanrei lada don unong batai to uta un snap jarno ha ka balang batu un kren no tang haladehi hau blai ka mut haba kren thle ha ka balang koren upol ukuntu yaki ba don kam ban don unong pen batai ka mut ka tu ka thle ka ba kia kren kam dei ka kentien ka bom sngo tho re ka kentien ka ba don kam hi ban sngo tho ba don kam yo nong batai ban pen sngo tho shaki breu kata ka dei ka kren thle kat kum ka bible hoi ka por jongi kala yai but ngi dan sakawai ka sngi ban pendap ban ngene yai no sha ka ne ka sngi ka ba kadu ka sngi ka ba san but ngene pule sha phangki jing ai jong ka jing tho lapa na kwa ban kali pastor haba kren sha phang ka jing ai ka jing tho lapa hatu kata ka theu ya ka ban ya tho lapa ya ka ai ka ban sajia ho ka jing ya thu lapa ngi de mas ngong thu ya ka kumbalong ki two side of the coin ki aliang pisah ka baning kong ka kren ka jing ya thu lapa hi bo blai upen mi ya ki prophet long ban ya tho lapa ya ka ai ka ban sajia ka por ka ban sawan namar ngi ngimti be ga ai ka ban jia siajar snem nang ni lani san snem hadin nang ni andre unong ya thu lapa ulaya i lapa namar blai lapan iu tang kata ka dei ka hatu tang kata ka dei ka kamram jong u noi tholopa tang kata hi mo ka kamram jong noi tholopa kam kut tang ta ngila banong ka wei pat ka benta jong ka arliang pisah two side of the coin ka wei pat habangi pulih ka siti sa kinong korin kalanong ka ba neng kong korin khat saw lanong ka khot ka balai ka ong hanrei uta ubi ya thu lopa ukren haki breu ya ka bantei mot bantei ya ka balang ka met ka jong ukres bantei ka balang ka met ukres haga siti shakinong Efesas kalanong ka basaw ka itu ingi babaro kinia poi syakata ka jingtheu ka jingdap ka jingtheu ka hiang ka jong ukres ka jingalong ka wei jong ka jingai tadai namar kata ublai ai ya ka jing ai ka jing ya thu lopa banong sibenta bantei ya ka balang nang ta ya ka ban pentengan bat ya ka ban hikai ru kita gide ka jing ai ka jing ai jong jing thu lopa ka mut om tang ban ya thu ya ka ai ka ban sajia hanrei ban pentengan bantei ka balang ru kalong sibenta ne ka jing ai jong ka jing thu lopa pastor nga kwa ban kali hatu ka jing ai jong ka jing thu lopa ka kut tang ha ka por jing ki apostol kajing ai jong kajing ya thu lopa kam kut tang ha ka por jong ki apostol kamu ngidang la ban yo ya kata kajing ai jing thu lopa wat hadu menta hoi te pastor la fi ong hoi ki ai ki dak ban pen itho ya obreu uba yo ya kaneka jing ai to habang ikren spang ka jing ai jong kajing ya thu lopa ka bible ka khtian ka jong blai ka de ka atiar ka bangin test ban tenju ya ki laki long ni em ki ba shisha laki long ni em no blai ki don southly ki test ni la ban ong southly ban test kain te ka baning kong ha ka baning kong la dangi puli na ka khtian ka jong blai la da ki ni puli na ka khtian ka jong blai ke ba na ka kitab Deuteronomy kalanong ka ba khat phra ka khot ka ba ar pu ar ka ong kum ni haba unong ya thu lopa ukren ha ka kerteng utrai la da kata ka khtian kamur long kumta lemni kamwan jia ya kata ka khtian utrai syam la kren hanrei uta unong ya thu lopa ula kren ya ka da ka ba kop sop
menam siap tiang ya Right. ti Kadak menangkong kamut. kadak ka baning kong kamot lada unong ya thu lepa Ukraine Right. bat kata ka jing ya thu lepa jung kam urlong Right. kata kamot kam de ka bawan no blai Haka jela jang ima. Ngi asngau na kapor kapor dan giba ong ban sawan ujumai lai poetrik pernah disembar bat ngi ap ikata 100 kelamuan. Katu ka pen I bagi tu ke bai thol apa ke dai ki noi thol apa balam ler. 100 pastor ngakwa ban kedau ya kawai kamat ngi kum ka balang Seventh-day Adventist ngi ngai ba ka syakri jong blai ka mem white ka don ya kan ke jing ai ki jing thol apa. Hatu ka don em ka jing thol apa jong ka ba urlong. ho ngula banong ba ka Shakri ka jong try Ellen G White blai ula say ya ka Right. habo blai u say ya ka pendon kam ya ka bat ka we na ka jing tho ka ba kerpang ka Ellen G White kala ya thu chpang ngila banong blai pendon kam ya ka kum ka nong ya thu lopa phila banong meno ka ya thu lopa nyan chu ai nuk sai phi ya ka ba jia po battle Greek bat ka Ellen G White kali ya thu lopa ha ka shtarik jong manai April usnem khat khandai spa iway ba ka battle Greek kan sa ing te ka tu ka por le se kindan ki bam la ban ngai ka te ka ba ka kren handrai ka ba jia shisnem hadin kata ka rawan jia shisha la ban itu epi ka tarik ka dei baga jik ka battle Greek ka ing ha ka khat pratarik jong manai February usnem khat khandai spa ar Kamut ya ka ba ka ya thol apa ka jia long shisha. kada urlong shisha Kamut ka pas ya ka dak penito tes ka banangkong. baningkong Takai ka tes ka ba ar pat ban yo itu ya kini ki ba don ya kan ke jing ai. to kates ka baar pat kates ka baar pat kalong ka khubor jong ki ka ya hab bat ki nong ye thu lepa ki ba menchwa Pila ban pule pastor ka dekat. ngila ban shim ya ganene kitab Isaya kal nong ka ba pra ka dekat ka ba arpeu mo Right. ka tin ublai ka ong ya sha ka hukum bat sha ki jing phla lada kim kren kat ka ni ka tin shisha ka jing mi ka sngi kan omdon haki Kabamut une unoi thol apa ubayo ya kan ka une ubre ubayo ya kan ka jing ai jong ka jing ya thol apa u ha ban menjor lang bat ka tin ka jong blai ten jong ublai lalu uan ra da ka waipat ka jing hikai kamut umdai ubayo ya kan ka hatu don em kinuksa ha ka perthai ki bar kam ya lade bagi dai noi thol apa handrai kim ya menjor bat ka Bible. ho ngala ban ong ki don sibuon ngan chu ainuk sai pi ko Joseph Smith mo u nong seng jong ka ni ka balang Mormon la ni ka Latter-day Saint ki ong ngan chu ai pi tang inuk sai baret ki don sibuon ki jing tho jong u ki be yalong persya bat ka Bible ki bom ya hap dor bat ka Bible nang ta ki we tu blai u ai ya ka ni ka tes ka long ba lada kim keren kat kum ka khtin ka jong blai kat ka bo ong ni ka bo ong ya sya ka hukum ka keren ya kita ki santli ki kitab jong ka testament ka barim ka beningkang ngila banong ha ka kitin nong way kitin Hebrew ki ong ka Torah nani ka kitin Greek ki ong ki Pentateuch kita ka dei kitab Genesis, Exodus, Leviticus, Jingkain, Deuteronomy lada kam long ha ulan kam long square bat ka jing keren ka jing pla jong ka ni ka hukum ka jong blai kata bat kumjuru ka jing pla jong kini ki nong ye tho lopa jong ka testament ka barim bat ka testament ka batmai kata ka pen ia baga jing keren ka long ka badum kam don jing Kamut u Joseph Smith u klaim ya menjor bat kini. ho kin don sibon ke ki bolong contradict bat ka haktin ka jong blai ka jing kai ka jong Ta hatu ka Ellen White pat ka menjor ni em bat ki bat ka kitin jong ublai. ho ka Ellen G White la dengin puli ki jing tho jong ka ta ka nuksa ka baningkong ni tiap bakani ka de Shakri ka ba ka khubor jong ka wan no blai kara ka kentiu ka pendon buram yo Jesus Christ ka jingyap u Jesus Christ hi ka long ka pedeng habangi puli ka kot jong ka jing thrang jong ki arta ka dei ka we na ka kot ka bala kerku bangin sngau thu yaki sau gospel kamba da gami puli ya ka ni ka kot ka jong Ban gadon ka jing ong jong ka ba ka kitin jong ublai ka de ka jing shai ka ba kham he bat ki jing tho jong ka de ka jing shai ka ba red. ho kata ka kedeu sha ka kitin ka jong ublai. kata ka de ka jing phla ka jong ka ha ki jing tho jong ka ko ong ba
Kong bagi jing shai jongka ki dei tang ki jing tho jongka ki dei tang ki jing shai ki baret ki ban ya lam yang ngi shai ki jing shai ki ba krau. Ka jing shai ki ba krau ka dei ka Bible ka khtian ka bala persat mun sin jong blai. Ki jing tho jongka ki dei tang ki jing shai baret ban ya rap yang ngi ngin skau tho ya ki. Kamat kapas ya ka kendan ka ba aru ya kamat ba. Ngila ban ki dan sibun ki ai ki bangi la dangi lek ban keli ya ki Bible scholars ki ai let's say ki mla ban ai yang ngi ya kita ki jing ngau tho ki bangi ngi yo na ki jing tho ki jongka. Ho kam dei ka ba ki jing tho jongka kam shem tho de ka jing start an rei de ka jing pan pau ki jong blai. Ka yo sibun ki jing pan pau bang yo ya ki jing shai ki baret. Man ya lam yang ngi men ngau tho kam hai ka tin ki jong blai. Tam pastor ka eka jing kamat ka ba lai pat ban yo itho ya kita ka ba yo ya ka jing ai jong mun sem jing ai jong ka jing tho la pa. To ka dak pen itho ka ba lai ka long. Ka jing em ka ba man ka sngi ka pen i bat ka pen pau ya ka jing ai ti lot ha ukris. Kamat ayu kata pastor. Hoi kat kum ka tin ka jong blai ka ba ngila ban siam ka city ka ban kong yonis ka lonong ka ba sao. Tang ini pe ka khot ka ba ar. Ai. Ka ong kum ni. Kong dakan ni pi itho ya uta umun semu blai. Ka man sem baro ka ba phla ya Jesus Christ ba ulawan ha ka do ka long na ublai. Bat ka man sem baro ka bam phla ya Jisu kam long na ublai. Ti kan ni ka long kata ka man sem jong uta unong yele persya ya ukres. Syapang ka ba pile yo sngo ba ka wan bat menta ken ka ladon na pa ha ka prothei. Kamat kini ki ba yo ya ka jing ai jong ka jing tho la pa ki dei ban phla ya Kures. Jesus Christ. Hatu ka en white ka phla ne em chpang Jesus. Ho ki dan sibon ba ki jing tho jong ka Ellen G White ka ba phla syapang Jesus Christ. Kam len yo Jesus. Ka da phla syapang ka jing wan long do ka jong Jesus Christ yani seperti ka Ellen G White ka klem hikai bo Jesus long si tengu breu si tengu blai em. Ka Ellen G White ka hikai bo Jesus ulong si spa na ka si spa ublai. But si spa na ka si spa Jesus uday ubreu balawan long do skini ka bertai. Te ngilaban puli kata ka jing tho na ka kot jong ka ba ka tho ka jing trang jong ki arta ka dei ka kot ka bala kerku sisha bangin sngau tho khamba ya kisau gospel da ka bangi ya puli lang bat ki jing tho jong ka. Kamat ka kentiu yo Jesus ha. Kara sejrong ka kentiu yo Jesus. Kamat ka pasro ya ka Tes ka balai. tes ka balai. Tampoi ka eka ni na poi kamat ka khado ka eka tes ka bakhat do ban itu ya kita ka bayo ka jing ai ka jing tho la pa. To ka tes ka basau pat hang ni ka ong ba ujisu upen itu yakinong itu lepa lam liar ngila bon ong ba naki so ka jing em jong kinong itu lepa pat kalong ka bakum no ujisu kren sya ka ni haga gospel lo Matayos kalong ka ba nyo ni puli na do ka khot ka ba khat san na do ka ba arpel ujisu ong ba ta sya ngan puli ka ni lesing ngan puli ka ni ngan chu puli tangi ka we ka khot Pagkata kalong nyo lonong kedekot ka ba arpel. Jisu ong kum ni. Wong na ba kum ta na kiso jong ki pin ito yaki. Kabamod ka tes ka basaw kadak pin ito basaw ka day bangin ito yaki ling ba kiso jong ki. Kiso Ki ay kita kiso. Ngila ban unong ito lupa ngiday ban. Ngiday ban don ya uso jong mun se makon. Kumang iu Jisu uday ubadap di kisok ki jong mun se makoi ki jing em ki jong Jesus Christ. Unong itu lepa umla ban syukam ye la de ba ude unong itu lepa la da kisok jong ki jing em jong o. Kami de bat ka tin ka jong blai. Ngila ban ong ha ke sti se ki Galatia ka itu yangi ki sandali kisok ki jong mun se. Kisok jong mun se makoi. Tahai kabamod ba baro south likimat kabadang kong ka day ka jing itu lepa jong ki ka day ban orlang. Ka long white kai tho lapa bar ko ulang kamat ka baar ki dei ban manjur bar ki nang ya tho bar ki khubor jong ki nang tho lapa ha ka bible and white ka manjur ko ong ka bible ka long ka chi shai ka ba he bar kamat ka balai ki dei ban phlai o jisu ka and white ka tho ya ka wai ka kot jing trang ki arta ban phlash pang ka jing wan long do jong u jisu bar kamat ka basaw ling ba ki so jong ki ngi dei ban ngi dei ban yo tip la da ki long na oblay ne but ngi pule hakapor bakan white ka klan de ki hajar ngot ki breu ki wan ban sngolam namar kala kata ye ki jing em ki babon
penban lari pule hakapor bakaklat wat ka New York Times ka New York Times ka tho ya ka kubor siapang ka Ellen White namar kala influence berkata ya kijing im ke babon ka mamut ka don ki so ke ba tengi ha ka jing im jongka baka paslut ya baro southly ki dak penito ya ki nong ya tholapa oi kalau ngapas ngotonat bangin pule ya kane kala nong but mentang ila poisha ka bentar ka khado kata kadai ka jing ai jongki jing tholapa ban ngi I bakata ka jing ai menta kampat kut tang haki apostol handrai ka poiro kumjo ha ka jing im jong ka Ellen White bat lengba ka jing shakri jong ka ni yo ya ka jing kurku ka babon mentang in point asyo bakut ngan ai nak ka por pastor lal pidan ai ban ya tho engi pastor kum ka kantin pengkut to ngi ai ngu yo bleng ngan ong ka jing pule jong ngi panggi jing ai bakin jaman siem kim dei ke bakut ha ka por bat ha ki arta jong ki apostol handrai ki yai piteng ha do kapor ka bakhadu kam tam he singi ke bakhadu ki ba shwa ba jisu unwan sikani ke perthai ublei sha baga balang ke jong u kanduna ha ki jing ai ublei udon ki jing ai ki ba biang bat ki ba kerpang laban ong ke jing no sniang jong ni ke shakri ke jong blei ke Ellen G White ka tho shibun ke ki jing jia ha ki singi ke bakhadu kum ka to ka last day events ki kare ki jing jia ka tho spang ki singi ke ba khado nang ta ka jing ele ba kraw kare ke kot ki be tho ingi spang ni ki ai baro bat ka snow tanat ka long ba ki jing tho jong ka baro hi ki alam bat ki pengkre ya ki breu ban le ya ka mon ke jong blai ha ka jing ko ngu ha ka jing ye ha ka jing snow red ba ka jing shep tieng yo blai ban ya shem yo jisu ha ki lo jong ka benang kata kare hubor ka ba ha bangi pule Siapang jongka. Ta khublai shibun pastor ngakwa ban ai khublai ru epi ba pila yai sha bat ngi an pe ya kan ka video bat kum joro ban budin ya kan ka jing pule jongi ya kala nong sa school ho ya kan ka lanong ngila yo ya ka jing hikai bo mun sem u ai ya ka jing ai ka ba pher ha ki khat balang ba pher ban wan ra ya ka jing tli ban wan ra ya ka jing shania ha ka balang khnang ba wai u khat balang ong ngadon kam ya ka jing shak jong wai pan kane ka pen iro ya ka jing long jong ublai ki lai ha wai ki don ya ka jing shania wai ya wai handrai hapdeng kini ki jing ai ba pher upol wan ra ka wai kamat nimla ban pentre ya ki klem ka jing e de tang na ka jing e bangila ban pentre ya ki ka balong ka ba kam kong san tam ka dai bangin yo ya ka jing e kubla shibon ba pila budin ya kan ka jing pule jongi ba ngi kerman in skendop ban kendop yang ya pi ha kan ka tayo ka ban sawan mentangin penwai ha ka jing duai tongin duai Iwana kamat cumi ablay ben ai ka buram shame mela ayangi yakani ka por ban pule yakani ka launa sabaskul nga kermen ko try bakan longa jingker khu hakito ki bapej bat bodin ya ka barkum joro ayangi ka bor ko try ban yo itho yala ka jom ki jing ai ka ba mi tmu ban ai hangi bat ba ben try ki nang ta ka buram jome ngi ai ka buram ka jing ro shame dabangi pan ka jisu amen